Perawangat syauman ai ni jing hikai ngakwa ban pentip syafi bangi dan ka ying jing duai hang ni hajiau lan sunulin i penduai gi bapang ba shitam bat khamtam i penle ka ni jing plapop gi ba sakut haki jing syak tek marau haki jing mlin gi ba sniu kum ka jing di kiat ka jing di penbuat hau ka jing syak tek haki jing di drugs ka jing mlin ban im haki kam auria ka jing mlin ban im haki tu ki ban pet igi film jakhlia ka jing nani pidan kanu ka jing pang anxiety ni kinu gi baya dai bat ka bakenjam sim ka bakta ege jingmat jing perkhat jang pi bakta ya mat jang pi bakta ya jing em jang pi wan shigini gi prayer center in ai fi ka tin jong blai bangin penduai bat shibun kila yo ya jing lat lut tengni ka di ka jing kran jong am ta ka ni ka jing ai ya ni ka jing kran kalong kum ni kalong kum ka tu ka jing tho ka ba menen ka bangal ai pi nga snai ki Instagram page ru ka ba ong ala da pikwa bantai ya ka building ka baskham pihap ban penbiang bha ya ka ni ka foundation la ni ka nongrim mo rei wat tai klumar namar ndala tai khlam ka nongrim ka biang kala ban dawan jumai ba khlan kala ban khlam ka yeng te ka ni ka kran chapang ka jinglong men sim tingi kwa ban kran ni pi ba bun balai na pedang jong pi le sing kran ni ki nong yalam kam kran ki nong yalam ni le sipi la shem ki bible study pila shem de ki snam ki bible study bat pilingo bamdan ka jing saiso hang ni ka jing saiso ngam kran ya ka jing bun pat ka jing bun pat kam kran haba kran ya ka jing saiso kamut bakadan ka quality ru mdai tang ya ka quantity ka quality ru te pilingo ba pishem ya bible study pila shem de ki pila biang bah ki tu ka kom shem ki ka structure jang pila kala biang bah le si pila shem ki lesson semua ngala banong tarai let's see lesson 1 how to banai lesson 2 ar banai lai banai dai let's see pipet menta da ki snam pila shem ki bible study hendrai dan ei pat ki sulong tang ki nong wan ki nong snap ki nong let hendrai kamdan ka jing sai so pat kadau para banget kadau let's see kadai kumba ngala tho hai tu ha Facebook ngala post ha YouTube ngala post ba klam tai bhai akan nongrim kham tai bhai ka foundation upol wong la dau no tai mo da ka wai pat ka nongrim pi da ka wai pat ka nongrim pi insa tenju ya ka da ka ding ti la da ka dai da ka ada kibai pat ken sa ingno ma kan sa hap no ta klam ka nongrim nak ta dau ngimla bantai ya ka nongrim lat na ka nongrim ka bau Jesus Christ latai bat ki apostol ki latai tai ka ta kamut check ba pat let's see kamdan wang pi kam dai ka quantity da bun ka quantity bun sin menta kia kali oh kat nongot pi hajing sang hari kim ju kali ya ka quality pi ka jing bun ka jing ka production la da kamdan ka quality kamdan ka jing mentoi kanum sustain kanum yaine hari ngikran abang ikran ya ka quality ngikran ya ka jinglong mensim ka ba shitham kata ka jinglong mensim ka bla don shisha yo Jesus Christ kata ka jinglong mensim ru amdei ka ba ne to hendrai ka ba influence ki wei ka ba penyar ki wei bat ka ba wanra ki wei sya ka hima jong ublai ta ka dau let's see ka de ka banikong wang ipikan nongrim ka ba khlam tai bha let's see pet pi ngi sukhat bet banwan bible study oh ngapen long bible study ta sayawan no to la shim ngakran be long practical pila shim ka bible pila biang ki lesson plan ki ai pila ai ki tu jing hikai henry Oktober undal ami nang tu umdan ai ka change kamdan te kata ka jing kelabat umla ru ban reproduce ka ai ka bula yo ada kolong ba uji sukres ukuran ayah kata ka kendau ka baba ukuran ya ka kendau kadan ka kendau ka baha dan ku sembai baha haki jaka mau haki rut lenti wan setan shimno dan ki baha haki jakam balong mau bat dalawan kata ka dalawan ka sni ta asyet ka sni u terkhongno nama dawan ki jing mot kumno umla ban sya namar belai kham dan thiet
Dan kita bahap ki jaka syak la sedang ban SEISOH andrei syak kejap no dan pat ki bahap ha ka kendau babha basai lai pau andru pau wat sis pasyak kadau kalong bangim cek bha ya ka donut ni kam cek bha ya ka salvation ngamut ong ladang ai Bible study ya ubriu ne ka briu ki bampat mat si syai kata kajing penim ki bampat dan sya kajing kala ka bamut kan kanum kuminggar kanum long para banget kanum la kanum ban long kata kanum SEISOH kanum ipi tinggi cek bhai ka foundation cek bha ya kan ka jing penim hatu gi briu kila yo mat sisa na em yo Jesus Christ what you te paramat namar ngal asyim ni kan ni menchua akan mau hapar bangadang dan ngal adap gitu gi mau ngapuli bhai gitu ka ong ipi biya ka reform theology oh la puli babat la shit oh la namar tip bhai ka structure mo la puli bhai gitu la sedang ban wan shim Bible study ban ai SEISOH dan jing SEISOH ai namar yal diru umpat lait lut ni ki pop ngal ikai sigi bai taka sulang tangkan ni ka head knowledge kam dan ga jing SEISOH ngala i no touch no namar belai kinirum SEISOH mi dan ai namar nong kumno pi habang no ba please pi yal diru umpat lait nak taka pop empat sotu yang tak jing dai ublai kalong pang shong shit si pang yu bai ki weiru kumno kan nyalam makaran yeldi ya ka ega bajama di check bhai kan foundation re ndang ala ngau thu bhai yeldi shwai ka jing penim pi ka jing penim ngi hap pet bhana kan nong rem jong Jesus Christ wang ha gospel Matthias nyau kal nong ka ba nyau ka khat ka ba arpusau terter ka tu ong ba uno bayo sngow ya kata kaktin basyo sngow ya kata kaktin henrai ubam pon ko ngu banle kata kaktin ulang kum tau batay ya ka yeng halor u siap ban hawawan ko umsaw kala klem no henrai utau bayo sngow ya kaktin dan pat tu boy basna kanong rem ubayo sngow ya kaktin jang ublay bau bak pen ko ngu banle ulang batay kanong rem halor mau siang halor Jesus Christ halor mau siang bat ka saw kalawan henry kata ka yeng kam sim la khalam ka bamut kala strong ka foundation kila build bau Jesus Christ pi tang ba hikai ka ni ka Bible tang bala hikai bala sim Bible study kamut bala build ya ka foundation of Jesus Christ serapa tang bala hikai ka ni ka Bible lanang ban hikai lanang ni ka theology lanang ban bet ba ban keren sngau tanat ki beri ko adi sngau tanat ba tu nong keren kamut te bala yo jing penim check bahasa ka foundation tika ai kata ka foundation kalong ba hap ban sngau thu ba pi ka foundation ki beri ki batai yeng pi kita penlut ba ta ka ngakat bang kali ngasit kali na gitu ki ba snayeng ngadan ki parlok ki ba bet ba ban snayeng ki tai di ki building ba he ki siong ba nga de pi habas dang ni ka yeng am ka foundation ba fi ka lut ba dia kata ki ong ba ka foundation ka lut ba bat ka slam ba ka foundation ban tai ki mala ki bahalor muslim syu na la dap ka foundation na ayu dapo tiki hap da le bhai kan ka foundation ki hap da siang ba mar balai ka lut pisah ba ka ba sna foundation ru ta kan mau ban sna ka foundation ban ai Bible study baro ayu mentalai badan ka AI ma badan AI mentalai feed AI la yo Bible study barok bala hari ya kata dan jingmut para banget hari ya ka foundation atau pila yo mat sisan mu Jesus Christ cek baik kan ni lada gila yo mat sisa yo tau Jesus Christ am la yo mat saya tau Jesus Christ kan dan te ka jingim ka bakalan kan dan ka jingim ka ba yo Jesus Christ mendai tang ba sipuli kat ba ban sipuli theology kan mawal puli theology msanga ngaingo yu boleh ulah penan kam ngam ong bakam mentoi ka theology da pilipulin da yo jing pen sya kan samentoi pitip sibun ki ai ya ro yu try hari ka theology te kam kan ka jing pen ngam pisu ai tangki words kaya deal ba ka do not ubriu te ka jing pen pila da ubriu pi ai Bible study ya ubriu bampat yo jing pen la ni yal dir pi ai pi 4 sungtu ba ka jing pen pi kam dan ka jing mut kam dan ka jing SEISOH namar balai 4 lait lut dan nakapop cek bahai kan ni namar ba dang dan gitu ki
Fi dang sa ki jing bisni ki jing pihun ki jing bitar ki jing melien hari-hari ban pat i film jakhlia ki jing melien hari dapat i dang kwa barai kita kilong cycle teka kemut isu ai Bible study kelampat seng bahai kan nong rem pi tining kong ni hap ban penting kena bahayo briu ne ka beniu ki bawan ban sengap Bible study kila yo ne am ka jing penem pihap keren baik kan bat kan ni foundation kalong ka ba man keren namar ba balai pihap ti shwa ba fi ba seng ka foundation nda tai ka building shalor dan kamban ti shu henry nda tai ka foundation ya ka tukan nong rem aba pisang nong rem pihap ti paya pihap da ti jeliu bayak paya ladam henry kan kelam taka bamut kumno ni hap ban keli banyak bahai ke brim dai shu priang bat wan manu shem ni ka jing khawai try wan manu shong I Bible study henry ni hap sedang shwa na ka foundation ti banyak bah yap ban keli da ka jing ai jong belai da ki wan che press tentang ju ai Bible study to keli bahaswa kumno pis ngov thu shapang Jesus Christ kimat ya dai ngim buram beriu mo mat ya dai kumno i bakrau batrina gila ban ong bal adep ya ka nangta na ka theology institute ngim boda than ya ka tan ringi keli ba straight to the point but straight namar nga ngalamat ya ta yal diem shwar ngadep ngatip hai Bible tip hai haleluya melapat ban lak luit nak pop dengan dal sutu bau belai lak palak luit nak pop ya kata jinget ke bersiang lah sedang ban penkongu ban em sak ta jing em dak jing ai ujung belai mendai ka jing lak jonga ngala sutu ka trai kata jing ai ngasa sutu ba nginda ya sang biang ya ka jing syakri menta kan ni ka bang sang ngelek kumju kan ya keli ba atu pilak lak luit na em nak pop ya keli bah piwan pila lat lut nem pop pila dan em ngida keli pidang dan em kini jing syak tek marah ki jing kwa film jakhlia ki jing bisni bri ki jing bamyama ki jing pihun ki jing isi dan em kini ya keli banyaknya dah ti de fi tang bri ru bam sultanat um pet no te ya keli berkat kun jongan fi ubang ya it ba mata mo bang it ba mata uri kun mo ubang ya it ba undawan ru ngada keli te shobun wan ong kun pila yo lak lut na pop kun pidang dan kini sen keren trei men tim ku opet kun gani nya sang menta ya ga jing syakri mdai shu ka ba bangin sia le men le na endai nga ai jing plang ong kun pet ngam shong ala adap ya kita gi jing puli pitep hiru mo nga tip banga kikat tapi digi iu te menswa ngam kwa ban sarong kata Andre ong kun khamyo e jing pen em shang la shim son the school ai ngana ngaya thu ngasdang ban ai ta jing plang ong kun ngam shang sha te te marawi ki Andre so le raj ban plan re em ngaya thu bin shang ong sha te maraw te jing lien ban pet gi film jakhlia jang mla ban map ki brio dan tu teaching katang bi susi Andre hakata kan mas ngakran kita ping ya keran ya long open bat ya ti ngong ya ka bajeliu le ngong pidan ini kan te ka mentor kan seiso wong hot kan wong ngala yalam haki yeng mani ngala tem haki choir wa dai unong choir leader te perkhat ba bet ba bantem choir leader ba bet ba bantem rei hakata por umpat yo laj lut nak pop ngia ngong to kan ngin ya syong ya duai shwaban I Bible study ketin jong blek ong to fin kala mot pilong ban plai ta kom si ayu ngong iping mi sngo su nung ya plang ya penduai kadan ka jing lak lut ngong iping mi itu men sim bamman da lak lut nong ni da yam rang ba mdai tang ba yam ru rong da pris dan ngong iping kenom da pi kan ni video dong yero you try amen mo da pi kompet kan ni te da share te le no da pri khong pong de bam jaw bat mot pri bat dap da shim di tu berti ngong iping ani wang kenom ngam ju realize fakat ni ngadan kini ki pop ngong pi ga tin jong blek ong to ya pla para bang ni ngim ya le sung ya dik ya ka ba jeli wa ngong pi pla ge barokat ki ai ge ni be ekti men simbaman ani wong kenom ngam ju tip leng sting kiu sa ka bp men swa ki ai barokat ki yo skijing pang ai na marbalai kam tai ba ya foundation larang ba te la let chi Sunday school dem cha la let chi Sunday school ula long kat choir leader kat ba bet ba uba ani uba yalam ha kawe ka yeng mani ka bala he ba ka yeng mani ka ba he tam nong ka ba along ka kemi ka balang kemi la ban ong ifi
Kali ka iu la yalam haduk atau la dai koyar dia orang tip lang orang terang pelat iu belai ngam tip tiba kadan kani kalat tiban lak lut ni pop tinggi daya penlek ba da pen plapop orang nantang orang kenum pen pila dap dia ni jingat besar wan situ orang ni ada suk te kenum dia tiak ada lak lut sisa dia tang orang kenum pihak pen ko ngu ni sekawai pat ban let tap no iu beriu berteman ban let nak sera jing pen baptis kenum namar pila kelar bamut basisang lah hikai una ketin jong blai nak siti nong rum ong pet ban let ba pin let sera jing yap jing tap jing mi pat jong Jesus Christ ba pinda kumbalong ke tu kun Israel kila lat na Egypt ngong ta pila lat kenum naka Egypt te hari mata uparu dang be hipat na dien wan be yang itu pinsakan mau yang ini gi pop pinsakan mau yang itu gi pidan kamban keras na ika duriau ga basau Mungkin ngong pidan kamban keras nak duriau basau ngong kum bagi kun Israel kata kamut kathau ya jing penem kan ngakran yu ya kata bang pat pi ka city ski nong koren ru kal nong ka banikong ka banikong city ki nong koren kal nong ka basipau pinapuli kong kumni kong namar ngamman bapin amtep ko para banget bagi kepa jengi barok kila long hapo utaul o bat barok kila ya leng ba ya kata ka duriau fi bat lapen baptis seki baro ya Moses bat utaul o bat hakata ka duriau pi katu ka jing ya lengba ka jing jam ya ka duriau basau ka pen pau ya ka jing pen baptis pi ki sak tap nak kita ki Egypt kan ka pat ka duriau basau ka tap nak ka tu te ki yap nak kita ki Egypt te ki pop jongi ki pop jengi pastor por pen serim kata ki pop jengi ki bang ni ada pla ki la ada pla ki bal ada yu pidan kamban let kan sega jing pen baptis ban let pen ngam no ifi ban let ban tap no kum ba ketin jong ublai ka ona siti nong rom ban ba pilet sega jing pen baptis pilet sega jing yap sega jing tap sega jing mi pat jong Jesus Christ ta le ba kini ki dei nong rem ba ifi le ba pi kai Bible study check ba LD pila la lut nem na ka pop pai piap check kata pilet sim Bible study pimdan ka borte kamdan ka jingkhut jong ublai kamdan ka pisunget hang ni intellector pi kampan pon ko ngu ban le pi ka sulang uang ka ketin jong ublai na city jacob ong ka jinget klam ka jing le kalong ka bayap pi pidang dan kita gi jing penram sisang ada ye song sha bigi briu gi bang palai lu yam dai kran tikna ba kilong leng kilong hari anda pila lai lu sha ka so thu do men sim jong ublai pi mla ban pretend ngong Tipi akran makana ketin jong belai pi akran ki sounding theology bahe ki you ladak pinum kanum dan reparongan hable tikana foundation wat bitar yang akran ni ngakam jat singar ngalong tam swa teng aingu you try pat ten la dap tong ai thu to kunum la dap deu kusat ning kong bak jing pun bab Joshua you ndai ndala ya thu ba ketin jong belai ong pi open dap ya ta mataw la SEISOH no you try but buun ngala ban ong nila ai long Anong kumnum dai syuk tang sikenum ngia ye para banget hing nong ani ga jing kemen den dai kendu man ka siu try nalor bau bet ban syakri di jing tem utem menta wong mesyat kan tem bat ka pop te wong menta tengah la sutu bang tem sisang la lai lu na pop anda tem ru namar bau dai bodan sap bai bulai ulai ani ka kada sngam tapi kata you udah syakri syayu try no ulawan ra sibun ki men sim ru syaga jing kala mot leng bajung ulayok pen baptis bun ki beriu namar balai ulalet menyalap ya kata gospel te kalau dan ka jing SEISOH orang fi kadan ka jing kemente cek bahasa para banget tapi kuat pun yang ada hikai bahasa kan ka jing kelara bomot wat le ran le you ngayo beriu ngi le ran you de ka por ka jing bisar kan ngidi ban cek ting you bulai udang dan kan kalat banyak plapop te men ru dang man ka por ki wan bet ki beriu dan tu waina bala syate marah ke jing dikyat ke jing temsi ke jing khalai ke jing im auria mentau la lut ada ula kaman depi la lut la dap kala kata mot la dap pen baptis ula SEISOH wong masyarakat musu tahu pu di Bible bun stang ketin si re mentau kami syuk ketin si ula ya ro bau lawan ra pat salaingut ki mensim dang sian teu ta naikran kini bala khamslam Ula dawan ra kita musim kilayawan lang kilay plapop kilaya build a foundation ngikam wan ban ai Bible study begitu ngikran syai ka jingkala ka bamut kan ni kan ka foundation bau Jesus Christ uang ka hima jong belai kala jan tu Phin kala ka bamut pila kala ka bamut basisane ne pidang syate aku tu jing di secret bat kala sim bat kala keran ya ketin jong belai su ai pathar ban keran ya ketin jong belai mdai fi ban ai pathar ketang ba ila biang ayu tang bala anang ban hikai
ai ketin jong boleh syari dang sakut hu ni syari dang kroj syari dang le gi yang pet itu film jakria bat song ni boleh ubah map de boleh umap tang bau boleh haba umap pelaj senan kan kapop umpen sakut kapop te wat ai pi ban syukran ya ketin jong boleh kelam dah check bai ka jing penim kelak ban bun ki beriun rem dan ka kayap ka jing syakri no rei la da pilong tang kendet makanaru pila check ba pila screen ba Pim ai jing kawai uturai nginawan ngem ai jing kawai uturai lemu kelisha namar balai pol wang ha utu wan ba ka ya kupu ba udi ya kuri ba di syaka jing penram lada da yet ba ka dok tingi da hikai ba ni ketin jong balai bakas nam jong Jesus Christ ka ba penmi kalong ka ba kentang kalak ban sat khut te ha bangin bam ban di ya takas nam jong ngihap sutu ba hap sat swa ma kahap yo sha da ka ketin jong balai hap dan sha ka jing ya dai bu balai Kombo pol wang to kmil tiba bun ki bayok pang sangam ki bayap no tingi da hikai bai kan ga basic foundation dang ma kan ga wairu mu syakri jong boleh ulalet shiti shaki time nginum ya to kertang nang pi ulalet shiti time ma ti ulai kendu ya ga wai ga beriu ka ba nang pi ka ba lakit ba ki kambalang Tau kam ong kumnum no kala itu tam tau syukran ba ya jing kala ba mod akran nut barok khat sedang man manifest kini gi demands sedang manifest min simbaman sa penle ta jing kala ba pen be ting simbaman sa lat lut ni kong kaya khasat ba jing pen baptis ndai batai jing pen baptis menta kala yo lat lut tinggal ong pi wat bitar yang ha let's say pi dei leader pila that menta namar blame dan jing seiso namar pi kam build the foundation kan ni pi kam penle bate kan ni ka jingkala ka bamut pi Petrus sudah keren bah ka jingkala mut wang tu pin kala ka bamut pan tu pin paino ni kita gipop pi kan ni ka Greek ong metanoia tu paino Petrus haba ulayalap si pang ni Jisu uyalap wang pila saknar panai utau kun jong ulai pila saknar panai dikti jong pi haba kilay osngau kala dungak katu kala thot balai penyau dia ngi saknar ki beriu ya ki Jesus Christ kita ki pop jongi daki ai baro di kita ki balik kila pen kendu ya ki te kila keli ki ong para kumnungin le mata ukam ong one Bible study no Petrus ong se puli no ki city jong upol ai Bible study ukam ong ya kata apa usdang kumnu ong to pin kala ka bamut Bat an pen baptis sepi tu pin kala bamut uai pa uai na pi pin kala ka bamut doang bat an pen baptis sepi pen ngam ya pi hakum hau Jesus Christ bat pin yo diang ni ka jing ai men sim khut dei kata usah sedang ba dei hang ta ka sadan ka khat ka ba sau puar sau pulai sau pesan sau pendiri dei hang ta ba ki saya senglang ya kitu ki balapan baptis dei hang ta ba ki sa ai ka jing khawai uturai dei hang ta ki saya kenduk malaksi ki sa roi ka ketin jong belai dei hang ta buat lek khongpong PI Bible study swayo beriu bang pat yo jing penem te PI Bible study halor ka pop nai ti swai ka foundation ti swai ka dok nut jung la lat lut em na ka pop andau la lat lut ti kena sa pen baptis u sa ai ka Bible study klempap kin san ka nang pi ngalai ngakran praktikal ni gitu gi balat yalap da jing slor gi lat pi gitu gi adap ti bahasa takkan aku kimlek rancu ban plam oh man syang along kata beriu ko ba auria tau beriu bumta re wai pi banut ban ong ta la dog dang le ran ten re kil ayo lat lut ki stu ba kadang gajing lat lut ki slur ban yalap bat ka kata pi ki wan gitu ki beriu syakmat ban ki bala buat ki bala tanglang ki bala ki wan syakmat amar kadan kabor bat dei tu ngisa penle kan gajing pen baptis wat ong gajing pen baptis kam dan kam pidan kam ban pen baptis la yu Let's see piong open baptist arsian pidan ka jing halor kata wan si pun ngan batai bahai kata pisngu syap tiang ban yu ngakran ni pi ka jing pen baptist ka baklam kala ka bamut kamdan ka jingat dan jong kanum terikam ang wat lapan ngam me piru let's see pila let pan ngam me pim chuan rem dan jing sesok ka tau kalong ba klam hikai bahai ka jing kala ka mot kam dapan pla bahai ki pop pi klam da yu but day hang tan dala le bahai kini ong kadan kampat saya kaban pesai ketin jong belai dan ki beriru ki bala lat lut na pop ladap baptis ndai kim wan sika jing syakri lang ki le bam sut nyau ki kwa men em biang ka pertai kham sniu su gitu namar ndala mi umen simbaman Jesus Christ wang onwan rapat sah nyau teli ki men simbaman check ha pila ya ketin jong belai pila yo jing pen em wat let pai shu syaka pop wat let pai shu namar pilet pai biang sutan ulet pai biang su paru yo kam biang itu ki ba kalau mentakan ya kitu gi
akapor ni akapor ka jong paru kidan ki merau mo kidan ka jing merau da tu merau let pet wan pai biang tu paru tu le arsyak laisya takum juru setan ru ulang upen long merau ki beri akapop gitu ki bal ayo lat merau na kapop kilek kam kai kilek biang syau setan da yo tu dhulai bet arsin wan rak senar senyot li ki men simbaman ki bun ki balong ta tengah kran ni fi ngimdei ban chep ting ru la le bhai ke jing kala ka momot le bhai ke jing pen baptis le bhai ke tin jong blai akan du lang bir ku pidang ya ni kong pidang pidang lom khulung wat khuslai ta wan bet pinda laksan ngan ong pi scam ngan ong pi but dei ta pinda ai bible study ki wei ru kala seiso te khublai shibun ya ro itrana mta ka buram jong blai sa text nga haganigan number gadan hap ganigan ai hapo YouTube at Facebook at Instagram nakamenta ka buram jong turay nga isyan swear yaro yaw turay